Ka aïom lehkmen ki hep barit ne ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij kaba 18, kaban long ha ka 20 tarik bad 21 tarik Kyllalyngkot ha ka shnong Nongkynrih, West Jaintia Hills District, la sakhi ba ka jingpynkhreh ka la ïaid shait shait. Ïa kane ka lympung ki khynnah la pynlong da ka Seiñ Raij Nongkynrih Laskeiñ Pyllun, West Jaintia Hills District, ha madan Seiñ Kynden Nongkynrih Laskeiñ Pyllun, halor ka phang pdeng ha Lad Thymmei ngin tei ïa la lawei. Ka jingjngai na Shillong ka long 90 kilometer, bad ka lynti ïaid ka dei na Jowai, Phramer, Shangpung bad Raliang. U Doloi ka Elaka Jowai, Bah Puramon Kynjing, uba dei ruh u President ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij, haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ka jingthmu jong kane ka lympung ka long ban pynsngewkmen pynsngewbha ïa ki khynnah bad ruh ban pynshlur ïa ki ban pynpaw pyrthei ïa ka sap rwai sap shad ba ki don. U la ong kane ka aïom lehkmen ki khynnah ka sdang naduh ka 12 tarik Nohprah 2023 bad kan kut ha ka 21 tarik Kyllalyngkot 2024, da ka jingwan ïashim bynta ki 22 tylli ki tnat circle jong ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij ba don hapoh ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum. U la ïathuh ba ha ka sngi pynkut kan don ka jingpynkup burom bad sam khusnam sha baroh ki khynnah kiba ïashim bynta ha ki jingïakop bapher bapher, kum ka jingïakop pyni riam tynrai, ki jingïakop ïalehkai tynrai kum ka dat mawpoiñ, ka jingsiat khnam bad kiwei kiwei ki jait jingïakop. Ha kaba ïadei bad ka lynti syngkien, u Doloi u la kyrpad ïa baroh ki nongwan sha ka lympung ban ym ïaknieh ïaid shuwa namar ka surok kaba khlad na Raliang ban poi sha ka shnong Nongkynrih ka dei ka surok kaba khim, kaba ki kali ki hap ban ïaid da kaba bud da u lain khnang ba ki nongwan sha ka lympung kin lait ban duh bhah duh bynta lang. U la kyrpad ruh ïa kito kiba shim bynta ha ka lympung ban wan sah miet lypa khnang ban lait na kano kano ka jingsahkut blok ne slem sha ka lympung. Bad la kyrpad ruh ïa baroh ban ym bret pathar ïa ki plastik ne ki song jingbam kiba pynjakhlia ïa ka lynti syngkien. U Waheh Shnong Nongkynrih u Bah Kamailang Tyngkan, uba dei ruh u President Seiñ Raij Nongkynrih Laskeiñ Pyllun, u la pynpaw ka jingkmen ïa ka jinglah ban pynlong ïa ka lympung ki khynnah hapoh ka shnong Nongkynrih. U khmih lynti ruh ba baroh ki nongwan sha ka lympung kin poi da ka jingsuk jingsaiñ khnang ba kane ka lympung ki khynnah kan long kaba iphuh iphing bad shongkun shongkhia. Ha kaba ïadei bad ka rukom pynïeng kali, u la ong namar ba ka dei ka surok kaba khim, kumta la kyrpad ïa baroh ki nongwan na ka thaiñ Raliang ban pynïeng kali hapoh ka madan football madan Kynsaw bad ha madan ba la pynkhreh hapoh ka shnong Nongkynrih. Bad ïa kiba wan na ka thaiñ shiliang Myntang, kum ka Saphai, Sahsniang, Mukroh, Sabah, la pynkhreh ïa ka jaka pynïeng kali ha Umpung kaba don sharum ka shnong Nongkynrih. To, ha kane ka por, shnong Nongkynrih, ei thaw pynman ïa ka lympung khynnah Seng Seiñ Raij kaba 18. Ka lympung khynnah Seng Seiñ Raij halor ka thong jong ka, kaba pynkyit pynkyrsar pynkmen pynsngewbha ïa ki khynnah kiba da buh por ki, u em ka tamasa jong ki khlieh snem, kaba da sdang naduh ka 12 tarik jong u bnai December, kaba kut ka ha ka 21 tarik jong u bnai January jong u snem 2024. Dap da sngewkmen ïa u ïohsuk ïa ka jingshim bynta jong waroh 22 tylli ki tnat circle jong ka lympung khynnah kiba em ha kylleng ki sawdong jong ka Bri jong u Hynñiewtrep Hynñiewskum, ïa u pynman ïa ki tamasa lehke jong khynnah ha waroh kine ki saw tylli ki taïaw. Ha kane ka sngi pynkut ïa ka lympung, daw ïoh ïa shibun ki jingshim bynta na ki khynnah kiba pynlai, kamjooh leh kiba ïeit ïa ki shad ki rwai. Hynrei ka jingemkam jong kane ka lympung ka pynkut i toh kawa kito ki khynnah kiba shim bynta ha ka ïa pynïoh ïa i sap jong i riam i beit jar jar ki circle, da pynkup burom ïa ki ha kata ka sngi. Kamjooh leh kito ki pynïoh ïa i sap ïa toh wa ki jingïalehke jong rim, kam ka dat mawpoiñ, ka dat mawñiaw, kamjooh leh ka ïasiat khnam, wa kiwei kiwei rukom ïalehke jong rim bapher bapher. To ha kata ka sngi 21 tarik ïa pynkup burom ïa ki. Te ka jingpynkhreh ïa ka lympung da man ko ha ka jingshim khlieh jong u President jong ka Seiñ Raij Nongkynrih, u man leh jong u por u Heh Chnong jong ka chnong Nongkynrih, kamjooh ka Kong Rimanda Suchiang, u man kam ka Organizing Secretary. Ho, ka chnong man ko wa jngai na ki sor. Katkum te em kam ïa ka jingbuh ïa ka jingkyrpad lyngba kane ka khubor sha waroh ki wan sha kane ka lympung. Wa kat wa ye wa lah, wa ym hoi wa knieh shuwa wa lai jhan, wa poi sha madan lympung, neibhah u surok wa khlad na Raliang wa poi sha shnong Nongkynrih, man u surok u khian, wa hap ïa lai, dei wa ïa bud ïa u leiñ, ki wa ïa khmat. Kata toh ka jingkyrpad wa nyngkong duh khnang wa ki wan sha ka lympung ïa u leit ki u duh bha duh bynta. Ka wa ar lyngba kane ka khubor ka wa kyrpad ïa waroh kitu ki wa wan shim bynta, ki wa em bynta ha ka lympung naduh 20, 21, wa em kam wan sah miet ki, neibhah ïa u leit nei wan wan jingsah block lane jingwan slem yong ki sha ka lympung. Iwei lane ka jingkyrpad yong ka lympung ki khynnah seng seng raij wa kane ka shnong naduh na Raliang, Mawkyndeng, Nongkynrih, Laskeiñ toh ki shnong ki wa sumar bha ïa i khuid ïa i jngiar. Ka dei te kyrpad ïa waroh ki wan sha lympung wa ym hau noh pyntaroi ki ïa ki plastik ne ki song bam lane iwan iwan wa pynjakhlia sha surok sha luti sha syngkien. Ka dei te em ki jingkyrmen ko skhem wa kam wa ka jingpynkhreh ka lympung man ko ka wa jingpynkhreh ko wa ka da ïoh biang i nei bynta i wa ki khynnah yong i u ïoh ki shim bynta. Ka dei te kyrpad ïa waroh ki tnat seng ko pher ko pher wa u liah kyrpang ïa i khynnah yong ki wa poi sha ka lympung wa man shim bynta wa u ïoh ki u ïa shim bynta ha ka tamasa ka wa pynkut ha ka 21 tarik yong u bnai nyngkong 2024. Kamjooh la u ïoh mynsiem ki wa u shim bynta kam ki nongïa knieh ïa i nam ne ïa i jingpynkup burom wa u ïoh burom ïa wa pynkup i ïa ki wan wan ki nongjop ha kane ka lympung. Hei liang nga ka president yong ka lympung i khynnah seng seng raij buh ka jingkyrpad sa shisien sngewbha man tyrnaw ïa wan dei wa ïa mih na ki yung ham kheiñ ïa i por wa du shi kynta da poi beit shane ka lympung. Ka surok ka wa khian wa hap ïa lai wer na ki surok naduh na Raliang haduh poi sha Nongkynrih. Kamjooh leh man da liwan daw em ka surok ka wa ïoh liwan na Laskeiñ sha iwei i thaw katkam i jingpynbeit yong ka Police Department kamjooh leh wa i jingpynlai yong ka shnong Nongkynrih. Da kati kyntien u kajak e khublei phi waroh e wa ka lympung yong u snem ka lympung ka wa 18 u man ka lympung wa lai beit lai ryntih. Wa da jingkyrkhu yong Blai ïa u ïoh waroh ki wan sha lympung u nang chait nang khiah nang eh nang khlan kamjooh leh ïoh ki nang biang nang bit. Khusnam ka wow i ïa ki lah duh ong i lane ki man nongjop neibhah em 22 tylli ki tnat kreh kam yong ka lympung khynnah wa em ha ka leng sawdong ka Ri Khasi Jaiñtia. Hapoh kine 22 tylli em ki tnat seng ki wa duna duh toh em ki 15, ki wa bun duh em ki 35 tylli tnat seng ha kawei ka circle. Te ïa kine ki competition toh da pynleh jar jar kine ki circle. Na kiti ki wa jop daw bichar ka lympung khynnah ïa wa man ki wa khlieh duh lane ki wa jop duh na pyrdi kita ki 22 tylli mut na waroh Khasi Jaiñtia Bhoi War. Ka lympung khynnah seng Khasi Seng Raij ka wa 18 ka wa da khreh katne heini ha Nongkynrih. Rap pher kane ki snem ki wa na chwa. Neibhah ha u snem da em ka jingbuh ïa ki mawbna sahnam ki wa ka Seng Raij Nongkynrih da khreh ko neibynta wa pynsah kynmaw. Kata toh ka jingpher. Te buh ka jingkyrpad ïa waroh ki wan sha kane ka lympung wa ym hop ïa ku ki ki mawbna toh ki maw dep nguh dep dem dep suit dep chor. Ki wa man da pynkyntang neibynta hi kane ka lympung wa neibynta hi jingkyrkhu ïa u Blai Ryngkaw ïa u shnong ka thaw. Choh choh ha u snem neibynta wa pynkyrpang choh choh ïa kane ka lympung ki khynnah. Ïa wa kwah ïa wa khynnah u man ki wa em i mynsiem maya ri, maya dustur, maya riti. Te ha u snem da jingkyrpad yong ka lympung khynnah seng seng raij ïa ka Seng Raij Jowai ko wan pynïoh ïa ka phlim yong Woh Kian Nangbah ïa ka mynsiem chlur yong u ko wa ïa kdew haduh ko sha ka jinglaitluid yong ka ri ka jaitbru yong i. Te jingtoh nga kam u waheh chnong yong chnong Nongkynrih nga la dap wa dei mynsiem i wa sngaw kmen bad i mynsiem i wa sngaw chraiñ wa ye wa pynman ïa kane ka lympung khynnah seng Khasi Seng Raij ha chnong yong i. Te nga leh e khublei ïa waroh ïa u luti wa ha ki nongwan. Leh u wan ki da ka luti ka mit bha hapoh chnong hapoh thaw yong i, ïa u man ko kane ka lympung ki khynnah ïa u man ko ko jop. Ïa u man ko ko wa phoh wa phiñ na ka bynta ka ïa lawei yong ki hybrid yong i. Te hini por wa mulmula jingtoh wa batai jingtoh wa kong padaloi jingtoh ka parking kari. Te ne ka liang i kam ka Seng Raij ha juh i por kam ka chnong da pynkhreh ni bynta ka da man ka surok ko khen. Te kyrpad i ki lok waroh Khasi Jaiñtia ki nongwan sha ka lympung yong i wa kani ka parking da pynkhreh i wa toh wa khin ka surok da pynkhreh lynñi wan ko Wa wan ki shini na kane ka na chnong Raliang, wa psieh kine chnong Raliang, wa bok parking ki shini cha madan ke madan bol football yong ka madan Kynsaw, bad ka ko kani ka madan hini ka wi wa pynkhreh kyrpang ni liang i, wa kini ki thaw area shini wa bok ki parking. Te kar kam te wa to wa u man ko one way bai. Wa to wa u psieh ki lei ni, holi wan ki wa to wa em katai ka main road lei tai na Lalskeiñ, wa mih cha Raliang. Kate to i kyrpad ïa ki nongwan khnang wa ïoh lait ïoh wit u thut ki nongwan cha kani ka lympung, me ïoh saw i wan ki step le dei wa ïoh ki u biang por wa wan khnang wa ïoh sdang ïa ka program i por u biang wan li wan ki jela jong chnong i thaw yong ki le wa u li wan ki la kani wa da pynkhreh kyrpang ïa man ka one way wa mih la kani ïa na Lalskeiñ u mih ka Sharliang khnang wa ka jinglai yong ki paidbah u man ko wa suk wa saiñ khlem em ka jingpynwit pynthut khamtam jingtu ka block. Te nga na ka liang nga kam u waheh chnong chnong Kynrih. Te e khublei kyrpang ïa waroh ki nongwan sngewbha u bud ïa kini ki kyndon ki aiñ ki rabo ka dorbar chnong da ïakren lang wa ka Seiñ Raij Nongkynrih bad ka Seiñ Circle waroh. Tai phang wah waroh. Kini ki sa kajak ki sa kini ki thaiñ ki wan leni na wah mo, ma leni la wah leni. Ong na kini ki thaiñ Saphai, ki thaiñ Sahsniang, le ki thaiñ kini ki Mukroh, ki Saba, ni Shlem Myntang. Ïa kini pynkhreh ni ki parking ki khnang wa lait wa block shini, wa chok kani ka la wa kut kani ka chnong Nongkynrih, wa shini cha ong ki cha Umpung na chite, cha wah chnong i, hajan chnong Lalskeiñ wa to wa kyrpad ïa kini le kini ong wan leni la wah, wa e gari cha wah shini, u lan ki de kajak litai shini, khnang wa u lait em ni ka block. Te kyrpad ïa ki paralok, ïa ki khon Seiñ Raij ong i, na kylleng ki chnong ki thaw, ki wa wan na jylliew wah, na leni la Shlem Myntang, kini la Byrto, leni la Kdew, Khatkasla la tu Saphai, wa kyrpad ïa kini le ki khon Seiñ Raij ïa ki nongwan kini lympung, sngewbha wa bok ki kri phi cha tre chnong Nongkynrih, wa em thaw pynkhreh kyrpang ne bynta yong ki khnang wa ïoh lait u wit u thut kani ka lympung ki khynnah. Te to ki kyrpad khublei shibun. Sa sngewkmen i shibun e lyngba ka jingïalam lynti ki yong ki, da ïa i le u wanrah ïa kani ka lympung cha kani ka Seiñ Raij kamjooh le cha ka chnong Nongkynrih ki yong i. Te hei jooh i por le i khublei ïoh. Kam wa tip phi waroh hini, kani ka jingpynkhreh hini ymtoh dei ko ki. Ymtoh ka jinglot le ymtoh dei ko ki. Te i khublei noh bun katto katne ki wa la, ki wa da ïa donate, lane ki wa da ñiuh sniang cha kani ka jingpynkhreh yong i na bynta ka lympung ka u 18, ha ka 2021. Khamtam eh ïa kitu ki wa da nuh kylluid mynsiem khlem da pan, kam ong, kam khlem da pan, khlem da ikot, hynrei bun ha ka jingkylluid mynsiem wa da noh ki cha kani ka jingpynkhreh ka yong i. Te hei jooh i por le i khublei shibun eh, wi sngewnguh shibun eh le ïa u rangbah chnong yong i, kamjooh le i por man u president yong ka Seiñ Raij Nongkynrih, wa da ka jingïalam lynti ka yong o, wa da ïa i wanrah ïa kani ka lympung cha kani, hynrei da ka jingïakren lang wi pa wi khon ka Seiñ Raij Nongkynrih ka yong i, yong ka chnong ka yong i, wa da ïakren lang i. Te hini por u shuwa pynkut ini jingklam yong nga. Te u ong o, ym hoi u em u buh, ym hoi u em u khwei, boi em i jing i mylliñ yong nga hini por, u i khublei, lane u pdiang burom ki phi wi, te kwah u wanrah hini khmat yong ki u sngew ki waroh. Lyngba kani ka press ka yong phi, u saphriang phi ka hapoh ni Khasi Jaiñtia yong i waroh kawei. Te ym hoi u buh, ym hoi u khwei ki, te kwah i wa waroh to ïa wan ha ka 20, 21 tarik. Da ka jingwan ka yong ki, da ka jingpynkhreh ka yong i, ïa wanrah kani ka lympung i cha ka jingjop. Te duni kyntien don hi, kitbok kitrwiang o ïa waroh ki wa da ïakren lang, ki da ïasynñiang lang hini por, dui te don hi, khublei shibun.